ngaban ai ching shlur xiao xiao hang ta Kajing plena kashiti baar jong Paulus bakut cheki Kristan Korint kalenong ba pra gadkot ka baningkong do bakandai ni kwa ba phintep ko para bangej shaphang kajing e jong blai ya kabala pen pau haki balang Macedonia namar ha kajing tenju bashar khai jong kajing janjar kajing kar hai jong kajing kemen jong ki bat kajing duk tasam jong ki kila shlai ha kaspa jong kajing keloj men sim na kaliang jong ki naba kila ai kat kum kajing la jong ki kumba ngala ban sakhi bat palat ya kajing la jong ki ru da kamon sung bha jong ki kida kerpat jo rengi ban sha eki ban yo ban talem ha ka ba kersyani ki ru khut bat ya kani om tang kumba ngila khmi lenti henrai ning kong kila it la de how try bat nang cha sahangi da kamon jong oblai ti kumta ngila kentu yo titus ba kumta ula la sedang udairu ban pendap apdeng jong pi ya kani ka kam bat sebon ti kumta pilong ki bapahu ha ki aka baro ha ka jinget ha ka ktin ha ka jingtip ha ka jingshirham bat ha ka jing e jong pi yangi to pinlong ki bapahu ha ka ni ka kam badon buram ru nga ong ya kani om kum ka hukum henrei ban pensisha bada ka jing pikir ya ki wei ka jing e jong piru kalong ka basisha namar piteb ha ya ka jing subon jong utrai jungi Jesu Kris bawat la ulalong ubarius pa penbanna ka banca jong pi ula kalalong ubaduk khnang ba da ka jing dut jong u pindup kala rius pa ka ketien jong utrai kasam ga bahis pa sa phun riu ko men sim jonga tu ya ro yu trai men sim jonga tu ya ro yu trai ngan ya ro yu trai bro shelenter ka jing em jonga ngan ruai ro yu blai jonga kat ba ngadang em ko men sim jonga tu ya ro yu trai suk utai ya ba layarap dau blai jong jakob ba ka jing kermen jong u ka don hau trai blai jong u balat hau ki beneng mat ka kendau ya ka duria wat baro kat ba ki kenthum Komen siam jonga to yaro yau try. Diu try ba pene ka jingbat ketien shujinom bale ka hok akitu ki basha ban ben. Tema u ba ajing ba mi ki batangan u try ba palai ya ki koidi. Komen siam jonga to yaro yau try. Diu try ba pen pe ki khmat ki ba mat la. U try ba khli kitu ki bala sha pendem. Diu try ba ye ki ba hok. U try u ba yada yu so shnong. Temen siam jonga to yaro yau try. Kajing pulena gospel bakut kat kum Matthews kalong basan gerkat sau pulai hadu pasau bupra. Jisu la ong halagi senran pilih usngeu bala ong pin it yalau para marjan bat pin isi unong shun jong pi ngapan nga ong happy to it ikinong shun jong pi bat to duai nakabanta kitu kibale benya pi gumta ba pindup long ki khun jong ukpa jong pi ubaha beneng naba upen mi ya kasngi jong u haki basneu bat haki babaha kumju bat upan hab yu slap haki bahong bat haki bom hong namar lada pi e chang ye ki breu ki ba e ye pi yo bainong ayu hato wat kinong lom khajana kimle kumju palada pi kublai tang ya laki para hato pilale ai kaba compare bani kiwe ki hato wat ki gentle kimle kaju pidai namar kata padlong ki bajanai kumbau pa beneng jongpi ulong ubajanai gospel jong utrai